Ka Sorkar jela mentakatayo kalarai ban Mang Pisa Kyrpang ban pen kaladur ya ka Madan Golflink Shillong ban penlong ya ka ni ka Madan kum ke jaka ya lek kai golf ka basengan bat ke jaka pen bernya ya kipat ba ki baju smart banyalam bat ban pen ya lek kai suntanat ya laki jong ki khon ki khti ha ka ni ka Madan. Kene kejing temu jong ke Sorkar kalong ban yada ya ka golf course kanang ba kinong ya lek kai kin yo ya lek kai light load bara ka jo ka por ban wan ra ya kejing sngan ni kinong ya lek kai bat kinong lek kai ha ka golflinks kam tam e ya ki khlung khana ka be ya lek kai ha ka ni ka Madan. Umentri rang ba ka jela ukon rat ke sangma bat umentri ke Sorkar jela uba dairu unong mi khamat jong ka penthot umkra constituency kele syang perkhat akas ngi palai jong ka tayung bat le AA ban kentiu ya ka golflinks kum ka jaka tit golf bat ka jaka let ka ki pat ba nakaleng ki jaka habiakran bat PCN uba AL hek ulaong baka golf course kadai tek tang ka jaka ya lek kai golf henrei kum baka long menta ki pat ba nakaleng ki lapan long ya kani ka jaka ya lek kai golf kum ka jaka bam khana jaka ya lek kai football ni cricket bat kani ka lapan thut bhai ki nong ya lek kai ulaong lada kinong tit golf ki lek kai hakapor baki pat ba ki bon bha haka golf course kala ban bu haka jingma ba jing mensau lada dai daka ball golf uba hek ulaong ba ulapan sngau haka jingalang ba menteri rang ba ka jala ya ka jingdan kam ban chna ya ka park na ka benta ki pat ba haka ba ndon ki jaka ya lek kai ki khlung khna ka jaka nya cycle bat ki dukan de bam namar 6 la ban khang ki pat ba ban lek kai ni ya lek kai haka golf course lada kimyo da ka wei pat ka jaka ka papiang kumagalong hadu menta bagate ka golf course ka Shillong golf course jungi bade ente Golflink long ka golf course ko balai lana jam long shu kum ka golf course menta baro ki khna baro ki brio na keleng sodong tang ki brio na Golflink li tingam begin don ki don hi na Golflink ru ri na keleng sodong jong state Meghalaya wana Assam ba chikwi ki jakaru lawan men pelong kum ka jaka bang picnic ila pelong ika kum ka jaka ila ka football ila pelong ika kum ka jaka ila ka cricket ki jaka ila baro hi long kum ka public park Ini adalah PUE, tapi titip baru kita percaya ke golf course ini kalau very exclusive. Kalau ibu tang dalam taki golf ka dalam taka golf, banyak lek ka golf, mo. Jadi kau mengi minta sisa yang long ngi pet ngi so pangnut. Ya ka golf course kau kalau minta. Kamlong su kau minta ka golf course. Aku por mensuang akan mau penginang irit pengi golf course hijau lek ka beri untuk step tu jamin. Kita menong menjelak kai lain orang tang step tu tang menong menjelak kebalong smooth menjelak golfing smooth tu ni menong menjelak kai haru ni miok syu nomor bala bon ada gi pai ba apa ka golf course te golf course si kamde kalau ngajak kadai ka lada gi bon gi pai ba lagi tiet e ka ball lada kata ka ball gede inu kadai ka balong ka mensau kat kadun ka jingma la ban poisa ka jing mensau bajur te kumnu ban kiari kata Nila don kam banyo no daga no ka alternative space naga benta ki pai ba kanang bagin mantur chu sepo ka golf course haka be ade bat ka surok rong ka baya lingba na pedeng jong ka ni ka jaka tit golf ka Sorkar ka perkhat ban thau ki lat kelenti ban am penyat chu iki kali na ka ni ka surok ka Sorkar ka don ni ka jingtmu ban chna ya artli ka surok kata da ka basna ya ka surok haswa ban poi ha police training school na mauro ban mi shashan mari bat lum syap bat sekawai ka surok ka bawan leng ba ka dog squad ban mi sha golflinks kanang bakan kata ya ka let kawan jong ki pat ba nakaliang jong ka golf club kalapan pau ya ka jinglong ba kloi ban a jaka bat menta kidang pen kre ya ka jaka ban penya ya ki artli ka surok ke Sorkar kala Mang ban penlut kumba South Hausan ne san poklur tingka na kabenta ban pen urlong ya kani ke jingtmu golf course pinpe na dog ti por mo swag yo sibon ke bisa na ka tourism pin depi ong lele la fence lot ya golf course borok ka wi ga yu tambang kadang don ka tu ka surok na pedeng tinum la su man kiar ki pai ba menemuan si sin bala ong bang dom su ya ka tu golf course na pedeng man mentangi propose ka surok ke Pynwan nang te na po Shillong bypass na Mauro kan let ben nang tu na po Mauro na jan shwa ban po PTS kan simno e gaton kan let cha tai je po lum siap kan mari nang ta gani ke bon na Golflink de kan wan no nas di support dog squad nang ta de kan don tang i diversion
ibangin na man sina bania nang tay na po ka border jonga golf course man connect lang bat katay ka patarba ajan ying mani Catholic pantarba ragila mle kumta tiganum dan ka jingthut ru ya kini ki nonglet dangwan ki bajupurun kam ki surak na do ki por fareng berhaga agreement ru gila ong bai kini ka surak jong ki pai ba mla mangi ke Sorkar dan ga authority juga golf management authority ru ini mla ban ong ba la dang isu rat den kho rat jendat kem ai ga no ga dagwe pada ke surok ka bom dei ben jengai san ba gam dei ru man yu ka de ben yo da surok ka babyang ya ga bagi pai ba ki ya che bolom shap ki ya che balpon ki ba che mopat ki bali che padarba ki de ben yo ka jaka ban ya tuna golf course nomor 2 ka lat ka dang ru mentah tambang inot kam pada ka cooperation nangi kumki nong member jong Shillong Golf Long Club bagi ban ai ke jaka ban penhe susu ya ke surak ladang la ban yo ita ke jaka ban penhe ya ke surak tinggal la ban stop ya gini ki atli ke surak ki biya lingba jong ka golf course